ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Shisngi hadin bau MLA ka North Shillong constituency ulakan tho ba ka advertisement kampulit bapenmi ka sarkar ka long ba beain u sembut menteri rang ba ka jelau ba dairu menteri bepek ya katrat kampo yeng uba Preston Tensong ula ong ba uba Adalbert u klempuli bhai ya ki kentien jangka office memorandum. Habai keren bat kilat patai kubor uba Preston ula ong ba uba Adalbert nongrum u klempuli ya ka proviso ne ka paragraph ka ba ong lightno ki kattu kat ni kitanat sarkar. Ngakwa bat persyaan ni ba kata ka statement ka ba iai iba Adalbert kadai ka ba iklem pule ba ya ki kentin le ki contents jong kanika office memorandum ka bangi penmi na kaliang ka sarkar ha ka laiterik Februari arhajar arkuar. Kaba lakren syai baya kerta. Jong kinong apply kam. Hapo ki tenat rekam jopas sorkar jela jongi. Lara yaka syaka 32 plus 5. Kabumut syaka 37. Mo 32 plus 5. Yang iki schedule right. To. Tehnrai iklan pule pada ya ke proviso ke second para ka ba ong. Light no. Ki katu kan ni teli ki department. Ka ba tentup nganda pule ande. Ya ka home police. Ya ka excise registration taxation and stamps. Ya ki home guard and civil defense. But kumjuru ka forest and environment. Balay ba ngi haka sarkar ka kabinet ni rai ka ni kalong ba hakin ni ki department ki don ki jat post ki bangi hap ban bishar ya ka physical fitness kamud apa ki keren ni ka physical fitness jong ulaneka ki ba apply kamud kerta ka di banlong ka ba kam kana Nambar menta kipus ki bapli hab banlik maret. Nanta ne plapas ya ka interview. Pol bathum ya ka kam. Hiap banlik training. Bat ka training na ka ba kade ka training belum hard training. Ka bagi haban par, ki haban jom, ki haban nanta saban praktis ka siat suloi kan ni katai. Pi nanta daw ka pelong bangi na kaliang jom ka sarkar. Hata bakadu. Ngilarai kumnik. Hakok ngakren suat tik tang ta ka wedei baka jong ka polis. Hak wedei bat ka polis ka bangi ni amet ya kane ka manual ka bangi om jong ka central recruitment board jong ka polis ka kabinet ka approve ban amen yaki ya kerta wat la ngiladep kentiu ya kerta ban apply kam henrei hak wedei bat ki polis ngi sim kumne ka benengkok hak wedei bat ki SI sejrong ngi sim ba kerta joki kalong arpau hadu arpnyau tang ba plus sansden ke relaxation arpau hadu arpnyau ya ki SI tang ba ngi plus sansden ya ka relaxation jongka sidul tai do ka baar ha ka bedei bat kini ki bat baar bat kini ki constable ki bani ong ki on arm branch ki battalion constable kini ki fireman ki driver fireman nang ta kini ki MPRO kini ki constable ngibu ikerta ka ba khat phra minimum hadu arpoi plus sansden kabamut kiyo hadu arpun rusden yakini ngi ayla hadu arpun rusden namar ba kum mongolpi ka training ka ba
bat kakam ya kiru ka ba la dengi ra menta hakarta ka ba kham he ka ba mod wat makir ka por kat poi ka ba tang kanong nos tem kim la su ban tre kam na nak dau ngi wan ra ba la ko mum no arpon rus nem karta hapo arpon rus nem karta hadin mengla sim ya relaxation nak ta ka wei pat igi followers ki sim nadu kat pras nem hadu arpon yau plus sunstem ka ba mod again kalong hadu lai puar dekatu ka office memorandum ar hajar ar puar ya ki wei ki department ni ong be ar po nyau lai puar plus sun rei yakin ki department kum ka police department kum mangla batai pi kalong be thik kat kum ka bangila bisak bania thik pathik bat kane kamde bangila khla tang mangi hang nei pejela rei yakane kalong ni simru ya kiju ki manual jong ki wei ki state hapo ka India jongi hakaba khadu nakalian ka kamede klasim yakane karai bat kla accept ban le ban bu yakane ka age limit ya kitu ki kun samla ke ba apply kam te ka bang kwa ban pensai ne kalong ba ki kun samla kim dei ba song thuk baklai ka tu statement ka ba ai i ba adal ba namar ka kan pen king klik pen ban ya ki kin ong ba la rolong tang in apply ne ngin apply te ngong ka ban percaya ni ba ki dei ban apply kat kum kat tu ka advertisement ka bingla de advertise ka bingla ai lut ji detail na dong kin ya sekman ya mentang dang pan pada ya ka approval na ka election commission balanong in operate no ya katu ka online application mentang dang app satang ya kata na marhisang ikwa bat sedang no do ka pratrik den rei menin den rei hadung tangi pat yo ka clearance te namar ngimpat yo ka clearance ngihaban app sakat tu kan sengi na kermen scam mak election commission kan approve sikani tang dak menta begin pediang ya kaneka application jong kineki khun samla jongi kibadon jimut na kabentaban join ya kakap polis te kata ka bang kwa ban persai hakane ka por khnang ba ki khun samla jongi kinnam skotu bakla bat ka ba aru bagi khun samla jongi kinya chakmat hakawe de ban pen kre ya kaneka application